Ka kenhun special cell jong ki pulet ka East Khasi Hills. Kila yo kem laingon kinong tu bait la kem yaki ha kapordang step na 101 area Upper Shillong. Kini kinong tu bait ki basya kem kidei ki belatip kerteng kum u timos warba u babar maublay bat u senrap lang makri. Baro laingot kidei na jirang Riboy District. Ki pulit kila yo kurup kawai ka olto kapag ki pendon kam ban yad swat hakeleng kanong ba Shillong ban yo tu bait. Na kini ki pulit kila yo ya ka bait KTM ka balasya tu menhenen kasi na malki. Hadian ke jing yo kem ye kini ki pulit kila yo kem sa arngot ki weipat ki bajuyarap ban pendi sa Bangladesh ki bait ba ki yo tu. Ki arngot ki bayarap pendi sa Bangladesh ki dai ki belatip kerteng kum u me aibor kharija u solap shela bat u bakordor rapmai u bana ka jatap shela. Kidai kisnar nong tu bait ki basyar khay bha bat kila don kti ha ki babun ki kam tu bait na Shillong. Mentah kidang don ha ka jing toket ki pulit.